Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party hagasingi baar kala ai ka jingero shikiseng bhalang bapher bat kiriyo shimet ru ki bala ai jing kershan basngur bat bapura jongki ya ka jingele ka seng ban pensange shwa ban pentre kam ya ka roster system kat bampat pendap ya ka jing pen kala ya ka jing bha kam lani ka reservation policy. How kerwa kubor unong ai kitien ka VPP Dr. Bats Kamerbo ulaong baka seng ka kut jingmet panang pen klan shu ya ka jing dawa bat jingele banwan ra ya ka jing pen kala ya ka rukom bha kam na ka benta ka jing biang lang jong baro a ka jela u Dr. Bats Kamula ong ru ba kalong ka badan kam e banlong ki baya teli melan baro a hapo ka jing alam ka VPP na mar datang kani ka seng ka babu ya kani kamat ha ka thup kular election jongka ka jing persang jongki kap tu kani ban pen sapret ya ka sur upat ba hadin ke election ha ka bayade ba kani ka kam kanwan ra tang ka jing syarem ba ka jing leran ulaong nalor ka ta ulaong ru ba ka menor ka sakhi shai wat hababun kinang yalam seng bhalang ki bami syakmat bandawa ya ka jing pen kala ya gani ka rukom bha kam ka batko hababun ki liang hanai ki le kalat pat haba ki lalong kinang yalam ha ki seng san perthai bapher kumtau Dr. Bats Kamula ong ba ka seng ka wer ya iwei pa iwei ban yasno akti lang bat ka VPP ha ka jing ele jongka kanang manyo ya ka jing jam kumbala pen benaman shwa ka VPP na lor bakan ya keren bat ka sorkar kan penong ru ka jing yalang ha keleng ka jela ban pen shai shiki pat ba ya ka jing don kam ban pen sange shwa ya ka roster system bat ban pen kala ya ka rukom bha kam